Ka jingïatylli, ka jingïathuh, ka jingïathaw. Bad kyrpang eh, ngi sngewthuh na ka jingkren jong ki riew rangbah kiba ha khmat, kiba long ki nongïalam jong ka AMKA. Ka thong ka jong phi ka long ba ngim dei ban klet ïa la ka jong ka tynrai. Kata ka dei ka thong katkum ka jingkren kaba phi la pynpaw. Ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ba kum ka jaitbynriew kaba rit paid, ngi lah ban ong, ym dei tang ki Karbi, wat ki Khasi ruh ngi dang dei ki jaitbynriew kiba rit paid. Ba phim shym la klet ïa la ka jong ka tynrai. It seems those terminated officials, they are related to maybe to those people. That's it. Ïa sngew mynne ba ngim dei ruh ban lehraiñ ïa la ka jong ka riam ka beit, ïa la ka jong ka ktien ka thylliej, ïa la ka jong ka bam ka dih kaba ngi la wan hiar pateng naduh u myn barim. Kane ka jingpyrshang na ka liang jong ka All Meghalaya Karbi Association ka pynkynmaw ruh ïa ki lynti ïaid kiba u myn barim u jong ngi u la hikai na ka bynta ka jong ngi. Ngi sngewkmen ban ïadon bynta ha kum kine ki lympung, ha kum kane ka juk kiba ngi im mynta, ha kaba ki culture kiba pher kiba pher ki la sdang ban wan tap lut ïa kane ka culture tynrai kaba ma ngi don. You see them? You are all here, huh? Haba ki jaiñ shynrang la phong lut pat ei. Ngi ki sew shrong te ym don riam bare. Lada ngi ym treh ban riam kumne te ngi la duh leit da thoh te ei. Chal ngi leit ki leit enjoy kumne ruh. Wa ni pa, balei phi leit ring ka tup tulung tup pa? Sa ka dang ka chirik sow. Don't worry, bro. This pen is over hip hop. Ka sah ha ngi ki longdien kiba mynta kumno ngin leh na ka bynta ka riti ka dustur kaba ma ngi ngi don.